Uba Mural Bonds im Emily Kanongpo mentaga singi kashitarik Risau ulapli patba ya kajaka sumbat satjan ya kashnong pahams im Ribhoy District ya kabalapan mang lingba ka SWRP scheme jong snem arjar arpo wadu arjar arpoi hakajing lut kaba R point san polak tingka hakajing adon lang iba balajit rani MDC Kanongpo. Hakani juk kesengi uba Mural Bond ru ulasam dak street light ya kani kashnong. Nalor kinong mi kmat pat ba akate kasngi lai don lang ru rang ba shnong kashnong pahams im uba jetwin lingdo lembat kiwi kita khot kador ba shnong pahams im. Hadin kini kajing lang kador ba shnong pahams im kala pelong ya kajing pen khut shnong ya kabala ju pelong ha ka shisin shisnem ha kabala wan bani shimenta lang da baro kinong shnong jong kani kashnong. Susu nang ba kashnong pahams im merukan yo ya kumpa mundi ban poi haman lagi siwing kata kajing persyang nagaliang dung akum no mikmat dumi jongki iklam song thai ya kane bat inang don hakalenti ban yo no sanction haki de kite si nang banla ban pun urlong kat pala kat pakapor kadang sya marke election ru galajan tingi kwa ban pedep kloi swa bakin ban banai kan terik election ban yo ya kane ke skim na kam ta kajing bantoy ya ki khat prat di snong ka bomon nadu na mong tulung cedu sa sang bangla ka bakan thup ru yang pam si me kanong po giwi snong ke badan angni kata kapti bat ko umbang umbi namar bahabang ikren ya kajing put kuch no ka kuch ke suba haying asem jongi rolada kambiang ka nginum la aban le kuch kata kadi kisisa lani ikren lagi kamar set ki jongi lagi ikren ha plau ying ha kerpong ying ha baranda bale kuch le suba ki kiu ke siang ka sum ka sat ke set ka tiu hagi kamera ke jongi ro ka gede ban biang wat hadu kita kali sabar ro tolong bokongsan kumpa ka swatch bharat ka sorkar pedeng ka sorkar gelah kila tris tongkat balak ban penbiang samtam hagi jaka ki basat ki senong ki basat nong kendong dan dari wat hagi ni ki jaka sor ngi kentu ki jaka le sabar di toilet ki letrin bangin le hakat bala ban bangin le khoi ye kini ki ngi don kam ku baleng ekran sefang ki don kam ku namar ba habang ekran sefang ki le khoi ban ku ka ya ram ka jadi nang ta kadau idon kam gajing trelang gajung pi gajing snok tilang gajung pi kum ki pat ba nok sok snok nagaliang gajung armut ki nomik mat ki bana nang ne ki yele kat bala ban persang ban pertelun ye ki lagi kam gijing don kam gidon sibun snong kala he te gidon sibun gijing duna ki sumaha ban thau ye kata dan dekat bala ngin persang hi ban penbiang ye gijing don kam hati biang ti babun mar snong pam sim gede snong kala he ngi mentagasi ka strik kada barsnong pamsim ka prolong ka jing kulisnong ya kane ka program bangale nadu ki permisya ka long kum jing kulisnong ka sistem ya bro long ka jing kendu bar haju ka perlu kamde ta jing kendu ka long ba ngi pelong ru kum ganja ka jing bam sistnong ya ba ngi kendu baro nadu ki samla ka disendang ki romba ki long minupa bar hangneru bangi dong ini program haji kulisnong bar nidon ki program ba fer haji kulisnong bar hangneru ngidon ki program ba kumno hikai gajil khoi harstong thau namar kane la ilam daru ki permisya menberim kata kade ba jitmu jongane ka sim ba ka jingka paru ya baro kinong snong ba kinsim kya nam da kane kam di snong besi akaba kum ki pai ba nong song snong ru ngidon ka jing ki ple woi po woi de nagaliang ga jonga so banai ku ple ki iwei pe wei ki rempeying jongare ka snong pam sim ki baju persang ban wanra ega jing khot ka jing suba apo snong apo thau kumjoro ya ki perlap ki bawan ban ya songwai hangne yo le se gidon ki kna school ki batre nang ta giwi ki bawan ban songwai nganget ba gidon hangne ngai i gidon khmat ki jongki kumle si bon ya gane gaji si batalang ga jongki ka jing ki thilang ga jongki kan long ka jing ai ban sem bat ka jing ya tli ga jongki na ga banta ki kam na ga banta ka imlang ga salang Tenagaliang ka jongaru ngam nom kren sibon and